Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagamenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kabagakwa ban pentip biang hakane kapor, ya ki sampel, ki ba ngipa ban test hadu menta kasni, kapoi arhajar sanspa live hokendai ngut bat ka report ka binglayo bat ka balong negatif kalong arhajar sanspa ar pohun riungut nang tak ka number ka report ka bangidang up ya menta kasngi klaulut bat kitu kiba pang total khalai ngut iwe bala klat khat we ngut kwa ban pentip ya pi menta kala syaj la klan ba bat iwe padai dang don ha ka jing suma ka bangi ong iwe idang dei active case hadu menta kasngi